kalong ka basngolingo ban ong ban nalor ki ba jumlin tu ya kitar kitar ne ki jing don jing em lami sa ka kanhon ki nong tu bat kane kala jia Hari Boy district kani ki jing tu kalong lingba ki riu perkhat shimet tang ban biang yala die ki bapong ya ki pipe ka tanat PHE but wene ki ne ki pipe udai bapun na nong thamai sneng shanong po Uba Yu Kurba, Executive Engineer ke PHE Nongpo Division Ulaong. Bakala don ke jing lap ya ke jing satu kebala supen pay tliu hau pai batan pat sekidukan bat ki yeng jongki. Da ka ba ai nuksa baka nau teu pai ubale chendong po hapan pen kuchwa ha ka treatment plan shwa ban sam seki pat ba hasor nongpo. U Executive Engineer Ulaong kampat dei ka bala bet la biang ban penon kam bat ki batu ki bu jing ma yala de ha ka kot ka khia bat ban kerpat ba ki dei ban kiar ban le ya ka ne ka kam. Kajing lap jongi kani kajing tu jongi brio na umin pipeline kalong hi silinter nomor ba kasus jongi kadai nang tain po nong tumai sning kabajangai kumba 4 kilometer hadu ban poi hang ni po treatment plan na po yung mulong nong po te kajing tu jongi brio kala long hi la bro si katu kan ni port dan ke belakam slam ru te kani kajing tu kapan kalalong ba kadon kajing duna po nong po te dang hagini ars ngiru idang wan law gitu ki unauthorized pipeline ka baki join hi maki ka baki tu ya ko now mean pipeline bat kani kapan kelalong ba ka ka baka poi po nong po ka poi no stang kendiat te ha baka poi tang kendiat ngiru bingin sam chu pai ba ya ka sor nong po boro iyo pan sam stang kendiat ko te ngabu ni ka jingkar pat ba ya gini gibrio ki bajule gini ka kam kin sobha ba kin nom le shu nang ni sakmat but ka jingle jongki ka khta ki bobon ki liang ka bading kong galong ki penjat yu pipe da ka baki puncture la ni ki pong thlio but ka to ko kita ling ba ki pipe jri la ni ki wi wi kin ja pipe te ka jing penjat yu pipe kalong ba ki pipe ki pe thlio haman ni ki jaka ya ba ki pe thlio ka dong ka leakage te ha ba ka dong ka leakage kamut u pipeline jongi ha ka jaka bon dap ko dap shu but kala poin no stang khandiat apo treatment plan kabaar kajing pen pay lingba jong gitu ki pipe ke baret ke baki ki samthlio maki kamut ka penduna no ya ka pressure ya ha ka penduna ya ka pressure ka chopo treatment plan ru jong nong po kampoi ti kanashu te bat haki ki cap kalong kum ni ba haba ngi tip ba ka ka si ele persya bat kala air te ka don gani ka bursting jong ki line kamut kajing bathai jong ki line bat haba bathai kamut ka sor nong po kamut ka poisya kajing tu te nitip hi ba ki pai ba jong ka sor nong po bandu si ars ngi lai sngi kalalong ka ba ki te bandu de kita yo le leite ka kata ba ki hadu kata te na ta kadau ngabu ka jingkar pat ya ki pai ba ki badon ki ba uniu pipeline jongi uya silenter nadu nang te po nong thmai musling hadu po treatment plan jong nong po bakin num sobha ban puncture chu gitu namar ba balai ka kata ya ka jeng samum jongi ya ka sor nong po tang ya ka sor ya ki longyeng apo ka sor nong po re ka kontup ru ki government office government quarter ki hospital ki school bat ki wei te gani ka jingkta kan wara tang ya ka jingjat yo pipe ka wara ru ka jing senjor hakabede bat umin pipeline te plus nang ta kawara ru ya kajing sitom hakaliang jong department namar bangin repair gitu kalau ka ba si larangile namar ude pipe ubah pan welding larangile welding hakapor badon scam igani kawara ya kajing ngiru kum nakaliang jong department te ngakarpat ya ki ba kin sobha bagin umle shu igini bat kham tam ru itu ki brio ki penon kam da kabale kum tu katu ko gadi ka raw water te ngam tip ki penon kam hakanu ko kom re de penon kam ha ka baba madi kampat de ko ka babiang namar bang kim pat simle ya ka treatment te nakata kada ngabu ka jingkar pat ba kin so baha banum le shu namar ba kakta ka distribution line ya ko ban penpoi si kilong yang ha ka sor nong po habatin pej baha ki shop ka shop plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus f haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lan ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya